ko kubor balayo lo mentakasngi layat ho ba ke jingkieng rempom hawa Myntang ha ka surok menlet na lasken chabaro tu kala orpat bak na pedeng kadau ka long ba ka lut capacity jong ka te ke jingkieng kala ban kit tang kom ba khandai metric ton aa hinrei hakini ki khindiat banai bala let no kala dan ke jingya sdo jong ki trok lut ki ba kit siap palat pol ka ba khamsu lingo shu shu ka long ba wat ki trok ki do yong jong ki suba high level ki ban wan na ki than shangpung raliang ki ba kit palat lai pho do sau pho metric ton ki yat klemperwa na lor jong ka te ke jingkieng nakaliang jong ko public works department kala per shang ban pakhang do nar angle ha ka height ka balai meter aa khnang ban khang la de ki kali he ba kit overload henrai ka tolong khubor ka yatho ba ki driver but handyman jong ki ta ki kali kit do yong kit chia ki la tangan pun ki dia asendan ni ki ta ki nar ba pakhang da ki ternamba la kano ba ki kali kit do yong le ki ya chimiet hadu ban pen hab yo do yong hadi pat jong ki hamu kheng ka jaka ka badan habdeng ka baratu ban mukro nang tapat ki sepen kit da ki wei pat ki kali ban shalan sha asam ki pat ba ki kili kumnu ki trok ki yo ban yat saho haba ki hab ban yat lingba na khamat jong ka baratu police outpost kate ka jingkieng rempum ka long ka single suspend lane bridge kabla rimba henrei ka jingshna ya ka jingkieng thamai harum jong ka te ka jingkieng ru kala ya chat bat ki payaru la da bantai baro arliang bat kanum slam show ban pon saki girda ne ki nar lentang na shilyang shashilyang henrei ka jingkili ka long la da ja ka nu ka jingja basngosi ya ki nongleit nongwan ha ka te ka jaka mano ban kit kle na lor nangta ka jingmaramat ya kan surok tang ka bajngai komba khat myo kilometer na ka scheme periodical repair dangshan ka long ka bastang bha bar ka bom sham la design na ka benta ki heavy load satang kat no kan pra byang phum hatu ka sarkar kan suphai da ka khamat matla halor jong ka te ki jingle be an satang ka por kan patai ini pedung.